Pelaj im ki pulit ka jorhat ya ki arp sangut ki nong sya kai brio na ki snong ki thau ha Arunachal Pradesh. Haka jingkan ra ka bahe ki pulit jong ka jorhat ki layo ban pelaj im ya ki arp sangut ki brio ki bala sya kta haka jing kai brio ki babarok na ki de ki brio ki baju im dakabarep slasha na rupa kabadon ha West Kameng District jong ka Arunachal Pradesh. Kani ka jing pelaj im kalong haki ar benta haka khatsan bat khat nyutrik ubnai me hapo ka jing pe jongki pulit ka Mariani Police Station hati tabar subdivision lakno baya kini baro kinong syara bor lapen ngop ha ubnai April daki jingkular lamler bakin trei hatispur bat ban pendi dawai yaki hakpor bakidang yalam lenti bat nang talara iki syaki jaka bapher jongka jala Hamar bakila poi ha Arunachal Pradesh la penbor yaki bakin trei bian klem jingsiu bunsin ki trei nadu kapor nriu baje men step hadu kapor san baje janmit klem dayo yaki pun bat hapo ka jing berngam la ai dawai penbuat yangi ki bala penlong yangi ban lengo hakpor bangedang yat lenti ong uwe na kinong syak pengop lakem yaki arngut kinong syak keno ulashman duta san peknais nem karta nasional sujigau batka pitka maji laipois nem karta nada hinggi parti estate kanika kam kelapau partai hadin bagagori sahu katengah jung wei nong trei ubala jar ngai kalamudoi ijahar haka arpunyo trek ubnai April badai lengba jung ketika ijahar baki pulit kilap penlong ya ka jing toket bat khenra hadu balalap yekite ki balasha rabor USP ka Jorhat Ushwitang Mishra ula pentikna bakite kinong trei la perkhat bakin le Chhattisgarh hendrei lara no yaki sya Arunachal Pradesh haka jaka joki layo ban pelaj im yaki prangut ki balangat bat lawan pen phaibiang sya Assam haka khatsan trek ubnai me bat but terter saki jingkanra hadin ki kenhun persya ya ka jingkhai breu ki ong bakum kini kin network kidon haki jakarep sya Assam bunsin kitmu yaki breu ki barit paj bat ki kenthei ki badon yaki jing terwakam tangban penunkam nedi yaki syaka jing trei jubor ne ka jing khai kenthai ka jing tokit jongki pulit kadang ya chakmat ban lap syushu yaki nongsha lebeng bat ban penpra sendon ya ka kenhun khai breu ka bakham he